Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Ka Winter Games jong ka shnong Mawlai Mawroh kalaya shakmat bagi Samla ki long mi long pa bat ki hep ki berit ki la Shim Bynta da ka jingkamen. Handin ka jan miet ki Samla Kynthei bat Shynrang ki la mi ben Shim Bynta ka badminton bat carom board ni ski le don lang do wemeli ka mau sanram uba olan singsun secretary ki record jong ka dor ba shnong ki Samla bat ki we habakran ni ka jan miet uba olan ulapan pau ya ka jing snukmen ban yo ya don lang bat ka shnong bat ban sakhi ya ka Winter Games kabel penong daga seng Samla Mawlai Mawroh. Uba olan ula benrap daga boong bo usngau jan baha bat kashnong Mawroh hak ba man ka step ujuan ban ya dekai. Ukit bokit riang ya ka komiti bakina ban penyat syakmat ikini kicingin dekai ba per nak benta ka bit ka biang jong likun Samla. Hak ni ka jan miet uba olan singsun haringkat kinong yalam shnong kila sam iki khusnam syaki bajam. Bangnya busukin masuk yang na bang